marwei kyndet kyndet. Kumne de. Thait ban da. Paralok ruh ïam paralok re. Paralok ruh ïoh paralok ba ïoh spah. I bad hap shong. Thar rong kumne ka tyngki um. Na sngewkong tip. Ka Friday ne ka Monday ne ngi bym tip phareng de hap ïa kren kumar. Sis sis hap ïa thar rong me kumne der kynder ne tu. Ba putit ne. Eh man tu lok. Wan me. Kloi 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 kloi. Balei lei? Long kaei? Tu lok. Tu lok. Kam lin lei. Ïa, da kane. Mat kane ni thied kane. Wah, me la mut ka tat ne. Ada ka sngi ruh ka jyrngam na lei. Kam nok dei khmat me ka tat. Dei khmat kane de me. Wat da ka muid ruh. San pyndeng da kane ka ïa khmat te me. Ka wang lut te me ka phlang ba ïap ruh. Ka wang lang ïa. Me la ïa. Ngam tos biang shisien. Ïa me klet. Ka jingthawa ka jing. Mei ba ba ong. Ada ka jyrngam i khlem ni. Te deng deng me me ïoh ka bam lang te ka muid ïa nga ruh. Te bam long hi me byndeng me sia. Ïa khmat marem te ïoh. Bthei shibit. Ka duri sok khmau me. Bthei ruh. Mas ni nga ka la ïa. Krap me lai lu me wa. Nangta balei me shong hangne pat. Shong thar rong me paralok parajor rong don me. Me don moni ban ne tip ban ïa lei kai ban nga na si. Monday katu ka, eh katu ba ong phareng me ka eh katu. To, ïa tu me. Phareng ong ka eh pat, Monday te me ong. Ta me, ki ba ong peit ba ta me kitu. Ba ka wei la ma tu tu te me. Oh, me ong i pyndeng. Oh. Nga lei te me khuslai ïa me. Mani, nga ruh mynta nga ïoh shuti me ta ka dang wan sen. Sene, shnong. Mem tip nga la trei sipai. Ani, mem salut. Ada. Te shong shong me, kumur sara ïeng sara ïa bom. Im su hari peit sha tang kane. Ada. Me nang mut ryngkai ne. Hei. Ngi sha tei ni kum kane ngi shong jam me. Wa ju leh me kumta ym long. Me dei ban burom me kane ka lama. Ka ba long mo ni ka lama. Wa balei mem tip. Nga mynta nga rah ïa kane namar nga mut leit sha Kashmir. Ban isih. Ha. Oh, sha tu ba ong ki briew Jammu Kashmir. Jammu Kashmir, ha. Sha tu ba bun thah, oh, ha. Mem kwah leit. Tangba ngam ïalam me. Namar ba kumta me sha siap pali. Sha siap me ai lang tu tu ka jam duty ke tu sopti jong ka sipai me ngan jangan. No, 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 no. Mas ni nga me kira ya. Itu kira-kira me kira ya. Ngum me kejar. Wat ni hap ïoh order. Shuwa ban leit shata. Ïoh order. Long kata lei. Leit kren kai than mong. Kata ka lei kam sipai long ha ka order. Me mi i. Ngong shu peit beit u briew ba jrong ba biang met. La biang re la ïoh re. Oh no. Tang bi i me ban pdiang. Kam leit shata. Leit kai tha. Me la kren beit me sha kano. Leit shata sha Kashmir ïoh me ïap ba ïoh ïap ni ki beit ya. Oh no. Kita ki nong Kashmir. Kata ta ka bym lah me ban long. Sha kano me lut sipai me. Ïa ngi thikna me wan khot me ne ïa. Thikna me. Sha nga ma ma ka step ma training tu ma sik sik kai tu kon. Thiaw thiaw tu me. Nga me. Phlok. Kan phlok tu ka ïa pam snar ka sik. Oh. Lagi kut khubor me sik tha. Karong um. Phlok snai me dir dir me. Thei briew me suan suan me krang me lim me. Me kren kai than me ba thai. Suan me kai me. Kren tung. Te peit ngan batai me. Kane ka lama me dei ban burom. To to me ngan sngap me me me. Mem dei ban song ja. To to. Naduh mynta ka sngi mem dei ban song ja, mem dei ban teh ha khlieh. Me ïohsngew. To to ni. Eh ngam ni sini. Koi ni bong. Tip ni. Nga la song ja. Ju pyndonkam bakla ïa kane ma. To to. Me dei ban burom. Te ka khuid eh. Lashai sngi nyngkong ka dei ka. Independence Day. Ka sngi laitluid jong ka ri India. Te. Te ka mut la laitluid mynta te trai. Trai le le clash tu sini ru. Ni le. Shi suloi ar ktang pynap me na ka tdong. Ta shiphang mi ong laitluid shiphang. Da kylli shiphang ka laitluid ka ong. Shipoi artang. Um dei ba laitluid ban ïashoh briew. Te kumno ban leit? Laitluid ka ri India me. Na ka ri, na ki ri phareng ba mynshuwa. Me tip ba mynshuwa ki nong India ki shah ring mraw ha ki phareng. Thait ne ban sah ha ri India kum kata baroh shi pynap tu shi pynap. Kot ta. Nang lah ba leit sah na shitu ba ong me mynne me. Kashmir. Jammu Kashmir. Me tang long leh noh. Oi me. Tang ba ïa me ngan pynap me da ka suloi lai ktang ktang sendon. Ba me ki lano ki phareng me ym donkam ra ban ïa skur, ym donkam ra tang biang kyrniang biang kyrniot me la ïoh me bad gon shisha. Ngam ong ba la. Long ta shu long tynjung. La thait mo. Eh kong Kloi. Eh Kynton. Ïa pynbeit kam dit wan. Tang shi minit loi wan. Om dei ba trei kutei. U dei ei, u tei wei leh kum dei ba man ei. Kam ithuh ba shu re namar la ba bru te mynta. Shi minit ei. Trei shipai shi tei em. Ta kin ei la thap. La dei. Ïa, ïa. Bym leit kiew. Are re kong Tot. Ate ni maki da. Ni ban rah long kumno ti. Te te te. Kumno phi la wan shane? Oh, lam ta sha taïew da nga don beit shane. He. Kumno kham ïohi pat? Phim ïohi? Oi. Nga ïohi mei te. Phi kein, phi leh heh bha. Tang ïa ju wan kai. Kan wan kumno, haba ngam tip te ba phi la don shane. Oh, kata hi kawei. Oh. Phi pat phi wan shaei? Wan shaei re, du mynne shu ap briew beit ne. Ap paralok ruh. Ap kynthei ruh wan, ap shynrang ruh wan. Shu shong thap lang beit ne hapoh ki um ne. Shu jan bok ba wan tu ba main. Wan nu ba main kin ïoh ban ïakren kam shiphang katu ka Monday ne Friday ne tu na Singkong de. Ni tu kren de habok Singkong ong. Kaei katu Singkong ba ka don. Oh. Tu pynshai se phi ba kane ka reng ni de. Ba bit ba them de. Haba phi ong Singkong Monday. Oh, Monday ne katu Friday ne katu ka. To pynshai se dia. Oh, Independence Day. Oh, ate. Nang phi te. Na Singkong te ngi ïa. Ngi leit ni shaei tu. Ngi leit shaei? Ïa, jot. Ïa, phi leit de. Katne jingthaw, man kut kan kamera. To me wat bit ïa. Wan hangne ong ïa plan ka kam ban lashai Singkong ban ïa leh kumno. Ïa me ka. Ïa lut kynthei man samla man. Pynthut me re me. Me. Katu leh wan ngi ïa kren me khana mutu ngi ba la. Ïa mynta de hap ïa bat kti ong. Nga pat ngam kwah te me ban leh kumta. Namar nga kwah ba ngi ïa leit bam picnic me lashai. Me de shu kwah. Monday ngan khilai ma nga me. Fresh la jong me ngi me. Mar shu wan me. Kumne me kum shut khan me. Me jil jele, jil jele. Te. Ong kum sipai te hap tur thma beit khaput. Ka me me la beng kata kata ka sipai beit. Ngi long sipai me. Nga ni me sipai. Ka me ka pha. Sipai. Hoi me. Tang Monday mem tip me ong sipai. Tang lashai sngi nyngkong ba dei ka sngi laitluid ruh mem tip. Independence ruh mem tip. Kata me ong ka Monday ka Friday. Kata ruh sipai. Te, biasa me. Te, apa nga la tip pat ong ka Monday ka Friday. Te pat ong nang wei tu ka. Kata ruh ong na ïa ka lama ong na sungja. Me. Sungja ong. Ngi ku khla ba bym tip mo. Phi na sungja ki te. Naduh mynta ka sngi ngim dei shuh ban sungja ïa kane ka lama. Naduh mynta ka sngi ngi dei ban burom bad buh bha ïa kane ka lama. Sngewbha. Nga la klet me. Ynda la ïa lama India puteng nga la. Phi ïohsngew baroh. Naduh mynta ka sngi ngi dei ban burom. Te mynta ngin ïa ong lang rah kti shijrong. Ngin ïa ong beit Happy Independence Day ïa baroh ki nongpeit mo. Wei, ar,